Ki khubor ka Batesi TV. Pyndonkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ki seng bhalang na Ri Lum Jaintia kiba don hapoh ka shatri jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization ha ka 30 tarik u Jylliew 2025, ha ka jingleit jurip ïa ka Rata Shera Police Check Post kaba long ka khyrdop talasi kaba don ha Rata Shera, East Jaintia Hills, ka la ïoh bat ïa ki briew kiba nabar kiba thmu ban rung sha kane ka jylla Meghalaya khlem ki kot ki sla kiba biang. Ha ka jingjurip ba la lam khmat da u Vice Chairman jong ka CoMSO Jaintia Hills Region u Bah Sambormi Lyngdoh, la lap ba ki don ki riew shimet kiba la shah bat bad la pynphai biang sha ka jaka ba ki wan namar ka jingbym don ki kot ki sla kiba biang. Hadien ka jingshong ïalang ka yong i hapoh Shillong ha kani ka 20 tarik yong uni u bnai, da shim i ïa kawi ka rai ba u lai pait lai sylli ïa ki rukom check yong ki infiltration kiba em ha kylleng ka jylla Meghalaya ka yong i. Te na ka liang ka yong i kam ki le tylli ki seng bhalang, ka JNC, JSM wa ka HYC kiwa ïalam ïa ka CoMSO heini hapoh Ri Lum Jaintia ka yong i, da wan ynne ka sngi wa u pait wa u sylli ïa ka rukom check ïa ki kot ki sla yong ki bar jylla ki wan psiah shapoh kani ka state ka yong i lyngba kani ka gate. Te ha ka jinglai pait yong i, ïohi ka rukom check yong ki police man ko kawa biang hi, katkam wa ïohi, katkam wa sakhi ynne ka sngi, te da shem leh wa em katto katne ki ym em ïa ki kot ki sla. Te ïa kini ki ym em ki kot ki sla da pyndong noh ïa ki, da pyndong biang ïa ki nei thaw wa wan ki. Te i na ka liang ka CoMSO hi ïa kani ka jingchecking ka yong i ne dang wan pait wan sylli donhi ïa kani ka check gate. Hynrei ïa ka program kawa chakhmat ka yong i daw leh i ha ki bynta kiwa pher kiwa pher yong ka Ri Lum Jaintia, naduh ha ki cement plant, ha ki thaw kreh ki bar jylla kiwa pher kiwa pher, daw khyndang ïa ki kot ki sla neibhah i leh leh ïa kani ïohi wa toh ka jaitbru ka yong i em ko ha pyrdi syier. Nei da wa da wan khlip wara kini ki bar jylla shapoh kani ka state ka yong i. Te i kam ki seng leh na ki por sha ki por juh shem i ïa ki dkhar Bangla wat shaduh sha sor. Te kani ïoh leh pynman ko iwa u pyrkhat ïoh lehse wa em ka jingduna ha ka rukom check yong kini ki infil. Hynrei manda wan heini ïohi biang ïa ka rukom check ka yong ki, na ka liang ka yong i te kyntu ïa ki wa toh u strict ïa ka rukom check ka yong ki khnang wa ka jingwan jingmih yong ki bar jylla sha kani ka state ka yong i ïoh ko man kawa pyrkhing. Te na ka liang ka yong i ka CoMSO ïa kani ka jingchecking ka yong i daw pyntein ïa ka neini chakhmat. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.